Paralok, ha kane ka video pat ngan pynshai ïa phi shaphang ka Loyal Customer Club lane simply LCC. Ka mut ba phi long loyal bad ka company kein, bad ka Galway. Ka mut ba phi thied tiar man la u bnai na ka company Galway. Te hashwa ban leh ïa kane ka LCC, phi donkam pat de paralok ba phin pyndep shuwa ïa kata 300 PV. 300 PV ka mut investment ka long 6 haduh 7K. 6 haduh 7K hapoh 2 bnai, 0 plus 1 month. 0 plus 1 month. Ki khot aïu ïa kane ka kyrdan, CD. Ka mut ba phi long 4% ïoh bynta na ka company. Phi la lah ban kamai kein ha ka Galway business hadien ba phi la long CD. Te kane phi lah ban leh da kaba leh self purchase mo. Kane CD phi hap leh beit self purchase 6 haduh 7K, thied hi da lade, ym dei da ki team. Next pat de paralok, example mo, kum mynta ban dei u bnai April. Phi buh April phi la long CD. April phi la long CD. Bad baroh na ngi, jan baroh na ngi la dep long CD, nga la tip ïa kata. Mo, ngi la dep pynthied katno ka tiar kaba katno products kaba 300 PV hapoh 2 bnai. Hadien ba phi la long CD ha April, naduh u bnai May phi la lah ban leh ïa kane ka LCC. LCC kaba katno phi hap thied ka products kaba 2000 haduh 3000 ki kheiñ maximum mo. 2000, 3000, minimum 2000, maximum 3000 phi hap thied products. May, June, ha u bnai June shu buh mo, ha u bnai June, shu buh ha u bnai May phi thied noh kaba 2000, phim thied kaba 3000. Phi thied kaba 2000, ha u bnai June ruh phi thied kaba 2000. Ma hangne phi ïoh, ei, phi ïoh zero, phim ïoh free products, phi ïoh tang kaba 2000. Lada dei ka products kaba 2000, phi la ïoh 2700, 2800 la ïoh. Te bnai June ruh phi la thied kaba 2000, hangne pat de paralok phi ïoh ei ka products kaba 200 ei ei free. Namar phi long loyal bad ka company, namar phi thied man la u bnai. July ruh phi thied tiar kaba 2000 hi, mo, phi ïoh hangne 250, phi ïoh free products. Phi ïoh jied kine ki products PV ruh phin sa ïoh. July, August. Bnai August ruh phi thied tiar kaba 2000, hangne phi ïoh free products kaba 300. Kane ba nga shu buh tad mo, free products ka lah ban heh ruh, ka lah ban duna ruh. Mo, August, September mo, ha u bnai September ruh phi thied tiar kaba 2000, hangne phi ïoh kaba 350 free products. Kumne ter ter phi ïaid, September, October mo, October, kumta phi thied biang 2000, November phi ïaid kumta, paralok mo. Phi poi aïu, phi poi shi snem shiteng, ka mut hadien 1.6 years. Ta, hadien shi snem shiteng, ka mut hadien 18 bnai. Phi poi biang ha u bnai September mutdur la. September phi thied tiar kaba katno, 2000 ta. 2000 phi thied tiar, hangne phi ïoh ei kaba 1500, ïoh ei ka free products. Free products, PV ruh ïoh, BV ruh ïoh, ym dei tang products mo, phi ïoh jied ki products ruh. Hadien 15, hangne te mutdur ba phi la poi katno, 18 bnai, ka mut shi snem shiteng. Phi poi, phi ïoh ei ka products kaba katno, 1500, phi invest katno, 2000. Te la long total katno phi ïoh, 3500 products. Kaba 1500 ïoh ei, sha hangne ruh phi ïoh ei kin baroh khoit kine. Kumta ter ter. Te kine hapdeng ngam lah ban pyndih namar ka kham jrong, te nga shu buh beit katno, 1500. Te hadien shi snem shiteng pat de October, November paralok. Ha u November phim donkam shuh ban siew 2000. Phi siew tang katno, 500. 500 tyngka phin ïoh na ka company, 1500 ïoh ei. Free product kane. Free beit ka long. Te November, December, poi biang December, hangne lah ban siew tang 400, mo, phi ïoh ei ka products kaba 1600 free, absolutely free, bad ka PV, BV. Te ka company ka pynwan dur beit katno, 2000 kein. Pynwan dur beit 2000 te. Kane ka dei ka LCC. Phi lah ban ïoh katno percent pat de free products, 90%. 90%, ngan pynsngewthuh kumno. Kato ka Green Gel toothpaste, DP dei katno, DP dei 100. Dei ne em DP? Te phi lah ban ïoh ha 10 tyngka pat de. Ïoh katno? Ïoh tang ha 10 tyngka pat de hadien shi snem shiteng, hadien 2 snem. Tang 10 tyngka ka shong dor na bynta jong phi uto u Green Gel toothpaste. Kane ka dei ka LCC paralok. Bad lada phi kwah ban kham tip bniah shaphang kane ka LCC, phi lah ban phone ïa upline, phi lah ban phone ïa nga mo. Full kane ka dei ka, na kata ka daw phi hap leh ïa ka LCC. Tang ba last date ban leh LCC pat de ka dei 24 tarik man la u bnai. 24 tarik man la u bnai phi hap leh. Hashwa 24 tarik. Ka dei kata. Condition kan long ba phi hap leh kaba 2000 lane 3000. Maximum phi lah ban leh kaba 3000. Ma lada phi leh kaba 3000 ka heh kein, ha jaka ba phin ïoh tang 200 lehse phin ïoh ki free products kaba katno. Phin sa ïoh ki products kaba 300, kaba 400 phi lah ban ïoh. Ka shong ha ki PV ruh ba phi ïoh. Te kane ka dei ka LCC paralok. I hope phi la sngewthuh la shai mo. Khublei shibun.